Kohan men ko para ha utrai Jesus Christ dan bu away gajingkali hakmat jungpi bad hakmat jungi iway pa iway pi shad smai na em pi shad smai na em hagajing em jungpi pila ban rakti kito gibang ngam ju smai hagajing em junga ngatharai don gibi ong ngasmai don gibi ong ngam jus mai ladapi ong ngam jus mai ngam ngej baro ngisim kajing smai ha kajing em jungi haba pilong kristan kasen kebenengkong kebapi long kumukun jong belai ha kabalang katolik pisim kajing smai ke gata hakasngi yo baptisma pismai hakmat kaduan kedepat kajung belai bangalong ukun kakun bapura jong belai bangalong uriu dekot kadekot jong kabalang katolik hato kamdai kajing smai haba pisim ya sakramen jingkin tukurim yangi kiruniam haba ngisim ya sakramen jong kajing penkentang lingdo lane jinglong runiam ngi smai hakmat ublei ngismai hakmat kabalang ngismai hakmat kipat ki jong ublei ba ngalong ubreu bapura jong ublei lengba ke jinglong reuniam jonga lengba ke jinglong lengdo jonga piru kumsikurim kumsitnga pismai hakmat jong ublei ba pimlong su ar hanrei piyalong kawei ba pin yai ne hadu bakot ke jing em jong pi hatu kamdai ke jing smai haba pisim lane pirung hakano kano kadakot jong kajing salok jong kilong kemi kasenjuk jong kilong kemi jong kilong pa jong kikun samla ngisim ya kajing semai banlong urudakot ne kadakot jong kato kajing salok batman kapor paskha bat hateng ngi pentemai ya kana kajing semai jongi ngi pentemai ya kana kajing semai jongi hakasngi baptisma hato kamdai ke basisya haot ko hanmen ko para ngisim ya kajing smai ha kajing em kajungi hanrei mendagasngi kane ka bau jisu kran kamdai kana kajing smai hanrei kajing smai lamler ladanga meninga kelipi hato pila sim jing smai nem pila smai nem baro pidai ban rakti hot ladanga kelipi hato pila smai lamler nem dang don em rakti menta don em manu berakti yang pila smai lam ler na em weiru don hanrei lada sachi sini ong banga ngam ngej jakata don ki khap don ki benta ha ka jing em junga ba jung pi bangi la smai lam ler ha kana korkom ngin pe menta khindiat katto kana teli kimat ko hanmen ko para komu kristan komu runiam kum karuniam lene kum kita kiriu dekat kumong ngila sim ka jing smai bat ngi ha ban pendap ya ne ka jing smai ka jonga ka jong pi da ka jinget jongi bat leng ba ki kam ba bha ki bangi le ha ka jing em ken mau ba manga ma pingi dei ban pendap pura ya ka ne ka jing smai la ne ka jing kular ka jongi how blei ken mau kumbang yos ngau mentakas ngi uji suang ngi dei ban pendap ya kata kasmai kajing smai lane kajing kular ke bangi ladap sim lane ladap klei hakmat kaduan hakmat kaying khoj kentang kajung blai han rais ngau si sakeng bangi yo i menta hakai melang kasalang kajungi kiruniam habladap sim kajing smai hoj ngidon kajing ya per mo kiruniam nakabantai kiruniam kat bangim pat sim ya kajing smai ke bakadu ka perpetual profession ka bangong ngidang laban kidang laban mino nakato kajinglong runiam hanrai ken mau haba kiruniam ki balasem ya kajinglong ya kata kajing smai ka bakadu bat haba kiling do ki mino ya kajinglong runiam ka jungki ki penken ya ka kular ka bakila klei hakmat kaduan kadupat ka jonglei hakmat jong oblei mapiru kumju ko hanmen ko para mapi ki balasem ya kakerdan long kmi long pa
kakerdan sikurim lada pi ya lai no lada pi ya pet no lada kaying kasem jeng pi kapait kapra pi klat no pi pen keng ya kan ke kular ke ba pi laklei hato kamdai ke basisha mentang imyo ise bon ki runiam ki mi no ki ino ki jeng long runiam hato imyo ise ba ki breu hakai melang kasalang jengi menta hakasinong ke tau jengi hakabalang jengi ki syukurim ki ya pa ya pra klem dau lane nardon ka dau wala radon ka dau ke babiang kohan men ko para lada ngie khlat no ngilapan keng ya ke kular ke jongi kumu Kristen Katolik ngitip bangi layo ke jengi kai wei bangi layo sim ya ke sakramen baptisma ngilalong ki Kristen ngilalong ki kon ki jong blei Katolik wala da pi ino wala da pi la penno nakabalang Katolik pi le chakawe gabalang ken mau pi de ki kon ki jong blei pi de udakhat nekadakhat jong kabalang Katolik ken mau haba pi ino pi kan tai no ya kabalang Katolik haba pi la ya pedang ya ka sakramen pi pen keng ya ka kular ka jong oblei sisa ko hanmen ko para hato ngim pen keng ya kan ka kular hoj ngim pen keng de na mata ka ko hanmen ko para ngayai ban sa chisin da ka bong ngila sim ya kana ke kular ban ngila sma ya khmat jong blei ngidai ban bat ngidai ban pendap ngidai ban penur longkeng ban pen sisa keng ya kene ke kular ke jungi da ke jinget bat da ke jing im baba bayai ne jungi ha ka to ke jinglong dakot ha ka to ke jinglong membar ha ka to ke jingyalong ka wei jongi lengbah ka sakramen ko hanmen ko para henry kumangiong meni bonsin ngilong kita kibreu kiba klem nyokor ya kine ki jingkular jongi kumu Kristen pilakular ban mane ya weu blei kumbangi layo i kumbangi les ngau kumbangi la pla man kapor ka hukum ke menengkong ke jong blei ka bamangi ngipule lane ngi keno man kas nyutrai haying mane habangi duai ke jing duai step ke jongi nyong kumno ka hukum menengkong jong blei pin nom yo ki wei pat ki blei like tang danga hanrei ngipat ngilatip ban ngilasmai bangi don tang wei blei hanrei mangipat hato ngim shimse hato ngim phetse hato ngim manese daki wei pat ki blei bunsin haba pipang haba pishitam ha ka jaka ba pinuan chau no blei uba piang tang mameu blei jungi penban ngi phet shaki wei pat ki blei thau penban ngi lek pat shaki to kinong kinya kinong kriam shaki to kinong duai kibala arsap shaki to kinong duai kibomdei kibau blei ulapan sle kohan men ko para lada ngi le hakane korkom ngi pen kenya ko kular ke bangyong ba ngi mane tang ya wei blei ngi pen ken ya kane ko kular ke bangi la kular ba ngi don tang wei blei kan mau ka hukum ke bar kong kum no pin nom kren thala ya ka kerteng utrai blei jong pi hatong im kren thala se hoj haba don ka jing baklah ka jing im jungi yole se kanuksa ke ba suk tam ngilaban ong ne ban sim haka jing im jong ki khna red lane ki khna samla haba pikli ya ki kon red jong pi haba piyo i ki jing bakla jong ki ban pen sisai kata ki ong ngasmai hakar teng ublei ngasmai hakar teng jong kamaria ngasmai hakar teng jong kata kan mau ko han men ko para ngi pen ken ya kane ko hukum ke baar ka jong blei ke bang yong ngin buram bad ngin buram ne nginom karan thala ya kerteng utrai blei jongi kan mau ko han men ko para hatu kan ai kam de ke jingsa yo lese mapi mangi ki basyong menta ki bawan hang ni ngilasmai hakane korkom ngilasmai akmad oblei bangin persang ban em ka jing em ke bakhut ka jing em ke babha klempop han rei bonsen ni hap ka pop hatu kam de ka jing pen khain jungi ya kane ka kular hatu kam de ka jing smai lam ler ka junga ka jung pi ko han men ko para perkhat puson bahaya la de kane kade ke jing khot ka jung blei na ka banta jung aba jung pi lada ngis mai lamler kumbau jisu ong menta kasngi
phim don hok ban smai namar kat ke ba pidon kat ke ba piyoi kat ke ba piyomat ha ka jing em ka jung pi ka dei ka jing ai ka jong blei kam dei ka ba manga ngayo ha ba kam dei ka junga ha to nga don hok se ban smai da le ru em pen ban ko han men ko parakan mau ka jing smai lam ler ka junga ka jung pi ka wan ra ka jing tim ha ka jing em jongi wat perkat bamanga mapi ngin lait na ka to ka pop ka bangile wat mudur ba ndang asmai ngalai plai ki pop hoj ka jing lai plai jungi ka yo ka jing mam han rei ko han men ko para namar ba ka jing le khnang ka jungi ka jing pen khan khnang jungi ya ka kular ka jungi ngi yo ka jing tim om dei bau blei ai yang ka jing tim han rei ka to ka jing le junga jumpi ka wan ra ka jing tim ka wan ra ka jing e ka wan ra ka jing jinjar ha ka jing em ka jungi den mata karau uji su ong menta kasngi yang apa depi lada pi don kam ban ong hoj nem ong hoj nem palat ya kata kam dei ka ba ublei kwa kam dei ka ba wan nau blei han rei ka wan nau boman kawan nau soitan kane ka bau jisu ong hakalan ka bakadu dei mata krau ko han men ko para token ha kane ka sngi ngin pen kan mau yala de ba manga mapi larangi don kam banong hakmat kibreu lane hakmat ka pertei ne hakmat jongno nginong ka bade banong hooj ladangi dei benong ho em ngim dei ban smai hakakerteng jong blei ngim dei ban smai hakerteng jong kerukuj ngim dei ban smai hakakerteng jong kabalang jongi ne hakerteng imei pa lene hakanu kanu ngim don hok ban smai namar kine ki dei ki jong blei namar kine kim dei ki junga ke jong pi namar ngi dei ki breu ki balasmai hakmat jong blei bangi don tang weu blei bangin ngeju bangin iju bangin syakri yu dei mata krau ngim don hok ban smai palat ya ka bong hoj neem kane ka dei ka bangi ha ban duai kane ka dei ka bangi hab ban le man kasngi ha ka jung em ka junga ka jung pi man kasngi ngi lej ha ka sakramen jong ka jing plapop man la kata yau la ne manu benai ngi lej ha ka sakramen jong ka jing plapop ngi kular ha ka to ka sakramen ban penbet ya la ka jong ka jing em ban nom le su ya ka to ka pop Henry kaju ngile da ki post nam hato kam dei kajing pen khen jungi ya ka kular ka bangile ya ka kular ka bangil ai hak madu blei leng ba ka sakramen dei mata kadau ko han men ko para token ngin pan ka bor ka jong blei ngin pan ka jing shai na jong blei men sim jong blei khnang ba ngi la banong hoj nem habangi don kam banong en yoro yo Jesus Christ